Hato ngim pharia ïa ka jaitbynriew? Dei namar kata nga kwah ban ong ba kum ki nongïalam ngin ym ailad ba ka jaitbynriew jong ngi kan shah pharia. Ban ïatreilang bad ngi ka dei ka sien kaba nyngkong na ka bynta ka MP, ngim pat ju don. Ka shu don beit ka meeting ha Ïew Smit, ngi leit ban kren hangto, da dep nangto la ïapra. Hynrei balei ngi kwah ban pynlong ïa kane ka jingïalang kaba kyrpang? Na ka daw ba nga ong mynta ba ngim kwah ba ka jaitbynriew jong ngi kan pra. Dei na kata ka daw nga ong ba ngin ïeng skhem kum ki nongïalam ba ngi la ïohi jngai, ba ngim kwah ban ong ba lashai, wow, ngi la bakla. Balei ka jaitbynriew jong ngi ka la dei? Ngim kwah ïa kata. Ngin ïeng skhem lypa mynta ban pynthikna ba ngin ïeng da kawei ka sur. Nga tip shai kaei kaba phi kren hapoh Nongstoiñ ka la pynsngewtynnat ïa nga haduh katta katta. Wat la ngam don lang, hynrei phi ong ngam dei u candidate tang jong NPP, nga dei u candidate jong ki paidbah ka Bri Hynñiewtrep Hynñiewskum. La bun bha ki kyrtong kiba ïaleh independent. La jan na ki shnong ki mih kita ki kyrtong independent. Don kiba la mih noh na ka seng NPP, don kiba la mih noh na ka seng UDP. O, ki la mih noh ban ïakhun kyrtong shimet. Lada kylli u paidbah, balei phim ïaleh shuh na ka seng NPP? Balei phim ïaleh shuh na ka seng UDP? Ki ong kumno? Eh, ka party ka dei tang ka uniform. Ka party ka dei tang ka uniform. Ki mut ban pynbieit ïa u paidbah. Nga haba nga peit ïa kito, haba ki ong ba ka party ka dei tang ka uniform, nga kynmaw ïa kato ka khana shaphang uto u myrsiang shah daiñ tdong. Ka jia ïa une u myrsiang ba shah daiñ tdong. Une u myrsiang u dei uba la tuh syiar bha kylleng ki ïing ha kata ka shnong. Bad ynda u la nongshong shnong u la bitar, u la bitar, u la ïap ktem, u la ïap kdong ïa itai i myrsiang. Bad ha kawei ka sngi u la ïoh kem ïa itai i myrsiang. Bad ynda u la ïoh kem ïa itai i myrsiang, uta u paidbah u la ïa mait na i tdong jong itai i myrsiang. U la pyllait ïa itai i myrsiang, itai i myrsiang i la jah jlang khlem mih pyrthei shuh. Hadien katto katne ynda la jem uta u tdong, ine i myrsiang i la mih pyrthei biang. Eh, kine ki para myrsiang ki ong, o Kohsiang, shano phi jah baroh shi katta ngim i shuh ïa phi. Nangta ki ong, balei une u tdong jong phi kumne? Itai i myrsiang i khlem ïathuh hok ba nga la tuh syiar palat, u ïoh u briew u mait ïa une u tdong jong nga. I khlem ïathuh kumta, i ong, em, la kumne kein kham kylluid met. La kumne kein kham kylluid met. Kine ki kyrtong independent ruh kiba la phet noh na ka NPP, kiba la phet noh na ka UDP, kim ïathuh hok ïa u paidbah kaei ka daw. O.